angu yu blay bangi yop yang sekeni kalat bangi don kumni ban shakri kerteng bakrau ke jongu kumta shwa bangi ya chkman akwan pen kan mau kekti ke jong blay ke jing roi sam ke bisi spa marwei khot ke bini kom baar ke bong kumni ngin kemit elaki khmat shakilum nang no kanwan ke jing arab jonga ke jing arab ke jonga kanwan tana utrai ubat hawi ke beneng bat ke kendo ngait bah kini ke por ngewan de kamen sim ke ba sngewbha kamen sim ke ba trang man shakri ublay kumta khot ipi beniar mani ublay de ke donot baro shami nya skmat tungin pendam ke jing doi ngawan khmat jome ke trai ngiwan bandam khmat jome ngiwan ban aingo eme ke trai membela ai biang yang ngi saksien ngani ke sngi ke ba kerpang ke trai ya ke bangi yo ban shakri ban pendon burom kerteng ke ba khrau ke jome ke trai jisu biye ke trai ngi dam khmat jome ban wan da ka mensim ba da ka donot ka ba angnot shisha ke trai mengi trang yu mensim ujong me ban don ha ka donot ke jongi ke trai kan ya ka ba pen kan mau ngi mengi don kam ban pen bangin pen kre yela de ke trai kan rat ya ke shakri jingi barok ko itu sim me ba to ai bu mensim jong me hi unyalam ke trai naru pastang ba hadu benda wai ke trai be ke barok kan dalong shisha ke jingalam ke jong me ke trai kan rat ko trai sim ipo ini por ibatang kendiat mengiyo ban shakri me ndre kalong hajar sen kalong kham koridor bani ke jong perthai ko trai ngi pendam yela di khmat jame i penret yela di ko trai hakrteng jis ngi pan bro amen hadin ngin yar wai bani ro yu blay ni ko por kumta ka jing wai sam ko shi spa san po ko khot ko ndre ko bong ai ginu bering men sim kin yaro yu trai ngin yaro yu blay hakni ko por ngin money yu de ka donot ka kemen ya ka ba ublay ulong wadap shisha de jing snai ke jing ia mar hadian jong ni principalship ke jing rwa yaro ke jongi ngan kerpat i Mr. Alan V lingdo benyalam ngi da ka pulien ke tin ke jong blay ba benyalam ro ke jing doi ni sim matang ya rwa ke jing rwa ba arspak nai puar men sim jong atu yaro yu trai ublay jongi shisha ulong ba kraw jing rwa ba arspak nai puar ba lai puar na ka berim Haba atrai ki kam jome berkat Haba atrai ki kam jong menga berkat kat do ngadam dan jing lengo bakrau ngai ki knor ngai ki klor ngasgo jing riu berkat keleng sao dong kapor jong be kapa mesim jong ati roi trai mesim jong ya toya roya utrai belong baka mesim jong ati roi trai mesim jong ya san ngas go jing pa so yang kisim hu di nakliar ulum ngai ki te madan ngas go ruki jing bele pas go sin jong di roi trai men sin jong bakrau nilong bakrau men
ban lek shaying nang niya nga unshaw ya ukamo kaya ro kanya isawa ngan pendaru bublay ulong baka bensin jong ati rai trai bensin jong Hoi shau blei jungi ulong bakrau. Ini penting ia kejungi rok kejungi dia mengia simatang ia ruai tu kejurai pengilapan pai nak kot jurai. San sepakat nyo. Kebaong nyo lagi jingker ku jeri ki baru. Apa ngia siam apa ngia don hakum kini kapor kapa ngi baru wika pertai ki mat iki jingi le. Ringin nyo lagi jingker ku utrai ujuker ku kejungi kejungi. Kum tangi ruai jurai kapa san sepakat nyo mat san sepak kendai. Jingim jong pilap ki eryong jingker men ladu barok kata lalong yo lagi jingker ku jeriaki barong ayu blale du bleting pensa lengong yo jingker ku jeriaki barong yo jingker ku bublela ben yo jingker ku teriyaki barong ayu blale tu bleki pensa lengong bangkit laka ku slai pi ut pi sngewbha ban ba laka ding pra shisha pim lalan yo lagi jingker ku arta tin gandam linter linti pencur wai kat ba nang jam yo jingker ku jeriaki barong yo jingker ku bublela ben yo jingker ku jeriaki barong ayu blale tu blay di pensa lengong haba pipet shaki bakterai kaspang kin mau bukris ulaku larham pun syam yo lagi jingker ku bas pakam wan rak
cả nong hạp neng long ban iu Trai klep ka yo ching ker ku jeriaki baro yo ching ker ku bu blei lang bên yo yo ching ker ku jeriaki baro ayu la le tu blei ti pensa lengo kum ta hap neng ki jing la red ne krau wat do jing kermen bu don lu Trai nong thao nhiều là ki jing ker ku bu Trai u bên phai jing ngan bên yo ha dung ba jing lek kan wai yo jing ker ku jeriaki baro yo jing ker ku bu blei lang bên yo yo jing ker ku jeriaki baro ayub la le tu blei tin pensa le no yo jing ker ku yo jing ker ku jeriaki baro yo jing ker ku bu blei lang bên yo yo jing ker ku jeriaki baro ayub la le tu blei tin pensa lengo Haswa bangilit lang sublay ka jing duay. Tungin sa skori katu kan ni kentin. Nagkatien ka bukhot ka jong u. Igi bla man syam kitab sam. Kalenong ka bakhandai huway. Ka khot ka bak ar ter kumjuru. Naka kitab Leviticus kalenong ka ba arpu nreo. Ki kentin ki ba ongkum ni. Kan ong sapang Trai. Ulong ke jakari jonga, bat kakut jonga, naba un ublei jonga, ha ubau ngasanya, na uba un pelat jame, na ke jing khawya, shang khawya, jong nong riam, bat na ke jingyap klam besniu, un tap jame dalaki sner, bat habo ki tap nyang jong me, men yo ri yaladi, ke jing shisha jongu, ke long ke sti, bat kati ba, menap syapting na jing tri men min, lemni nak uklam baher mensngi. Na ka jingyap klam bayat ha ka badum lemne na ka jing penjot ka ba penjot mensngi kanam ja ai ka besniu yami lemne kanu ka jingyap tham kanamon ja ha ka yeng jan jong me namar bau ulabu ya ka jingit hanga namar kata ngan pen em yu ngan kentiu sa jrong yu namar bau itu ya ka kerteng jonga kumjuru nagi kitab Leviticus kalnong kabaat pun rio kintien ki bong kumni henry lada phim sha skorenga balada phim le ya kini ki hukum boro bat lada phi ibanye ki hukum jonga lani lada ka mensim jong phi ka isi ya ka jing bishar jonga kat ba am le ya hukum jonga boro henry pleng bol phlap pen khan ya ka jutang jonga ngaru ngan le ya ka ne phi ngan penwan pi halor ka jing shaptieng ka jing pangswai bat ka jing kyu kisho ki ban bam du ya ka khman bat penjenjar ya ke mensim jong pi lada pi ya ki hukum jonga bat lada pen sumar ya ka hukum jonga bat le ya ki tingan a pi ya uslap halaki ayom bat ka khnau kan sei halaka jingmi bat ki dieng ki lingkha kin sei halaki so ngan ai ka jingsuk ru hakari ba pinyo thia klemdon manu ban pen khau epi bat pendu no ya ki mrat besniu na kari ublei un kurku ya ka bapuli na ka ktien ka jong blei bat ka basha skor tungi lang sublei wejing doi
Kaburam ke jinguk ke jingirok nya shme blai kpa jibab neng ya ke bukum ke ne ke por ko konrat ba se sisin ngila ke trai bukum ke balang ke jong me ya ke ban peteng ya ke ne ke jing shakri ke jisu bit wat hapdeng ke jingja jong ke ne ke perthai ko konrat ba bha ngi ai ngo ye me ko konrat baling ba ke jing start ke ba me hi trai ma ai haki khun ke jong me ko konrat ya ke ban pen pau bat ban pen prang ya ke lama ke gospel ke jong me ko jisu bit ngi ai ngo ye me ko konrat ba bha nap ta kum ni ke lat ko jisu ya ke bangan kan trai ya kaban pan pau ya kaban ya thu shiki wei ki khun ki jong me ko konrat ba ba ki badan halak jong ki ying ki sam ki jong ki ko konrat ya ka khubor ka ba ba ka khubor jong ko jing penem ko jong me ko konrat ba ba ni ai ngo ko konrat ba ba wa pedeng kini ki jingja ko jisu bi medang ai ngi kini kalat ko konrat ba ba hoi ko jisu bi kumba ka balang hi ka ya sngewbha ko konrat ya kaban rat ning khong yu ni jingpang ko jisu bi kumba ka ktien ka jong me hi ka hikai ko konrat ba ba ha ka shithi Paul sekinong room bangi kum ki bre ko konrat ngin hap ban pen hapo iladi haki bor ki bahalor ku jisu bi namar ka bor ka bahalor ku konrat baba kadai ka wan name hi ku jisu bi kum ta ka balang ru ku konrat baba hapdeng kum kini ki jingja ku jisu bi ki wan ban pen hapo iladi ku jisu hakata ka bor ka bahalor ya ka ban rat ding khong ku jisu ya ka ne ka jingpang ka balasan shar bakalele don bor sha ha ka jingem ko jongi wei pe wei ko konrat baba hinrai kum ki banget hame ku jisu bi nginget scam ko konrat bapa ba hapdeng ju slap bujur un wan kan try simple ko jisu be kan wan ka jing command ko konrat bapa hoi ko jisu be nyai ngo ko konrat bapa ba kum ka ni ka por ko jisu be ngila kan try bandon hagi ying ki sam ki jongi ko jisu be ya ka ban khot kerpa ya ka kerteng ka khoi ka jong me ba ngi ai ngo ko konrat ba kai kai ka ba ja ka ni ka por ko konrat ka dei ka jing tep ko jong me ko jisu be na ba ngi get scam ko konrat hapdeng ko ni ki jingja ko jisu be me kwa ki yeng ki sam ki jongi ko jisu be bakin don ya ka duan ha ki yeng ki sam ko jogi ya ki ban don ki kindra kom shieng chi sam ko konrat ya ka ban pau ya ka buram ko jong me ko jisu be namar me e ko konrat ba bagi yeng ki sam ko jongi konrat kila ter khong ko jisu be ya ka ktien ko jong me kom ta hapdeng ni ki jingja ko konrat ka wan ra ngi tra jisu bangin long shitali ko konrat bar hapdeng ko konrat ki jinglong ko bakum ko ne kom shieng ko konrat ngin ra ban penan buram ya ka kerteng ko khoi ko jong me ni la kan trai jisu ban khot karpat bat ban yaro bat ban le buram ya ka kerteng ga khoi ke jong me ko jisu be ya rap ni ku rat ba ko mini ki por ko jisu be awang nang la ban pen kre hala ke jong yeng ki sam ko jongi ngin pen klan ki rympei yeng kristan ki jongi ko jisu be apa ka jing sok kan wan ba hadien jong ni jing pang ko rat apa ka jing sok kan wan ko rat ngin long ki la kre bar ki ba klan ko rat ba ka balang ke jong me ko jisu kana ngai klan na ko we ka por ko jisu be bat yarap ingi ko konrat bapa bagi nang la kin trai Yesu ban em gat kum ke gospel ke jong me naman ki i kini ki ski ke ba e ko konrat bapa ki ski ke ba khadu ko Yesu be ban me trai ma ko konrat la dangi bod ya ki hukum jong me ban la dangi le ka mon ke jong me men ai ka jing sok aka ri ke jong i ko Yesu be men ai ka jing ngan ko konrat ya ki men sem ke jong i henrai la dangi le percaya ka mon ke jong bo ke jong me ko Yesu be men ai ka jing yap khlam ko Yesu be kum ta kan rat ya rap ingi wei be wei bagi na ai pen kre la ka jong ka jing em ko konrat ya ka ban ye tai ba ni slok shi yeng ji sam ko jisu be bat kham dam ngin trai ba ba ka jing em ko jong i ko konrat kan long ka thang ka hak bangin yo kan trai ya ka ta ka hima ka ma me trai mela pen kre nam ta jong i wei be wei hang tai abdeng ko konrat ba ya rap ma me ko konrat ba i ki por ka nang sa i tep scam ki nat ni hab ya shibon ki jing e nrai harang kat ba me ko jisu be nginam shap ting nginam kyo namar me hitrai me ong bang men dan kat ba ka jing em ko jongi ka ba hala ka sngi ko jisu be bar ka jing e kanam dan ko konrat ba ka ba la mani le percaya ka jing em ko jongi namar me men dan apo ki donor bar ki men sim ko jongi ko jisu be bat yarap bagi la ban pen pa ya ka jing dan ko jong me ling ba ka jing long jing em ko jing ka jongi ka ba man la ka sngi ko konrat ba yarap me konrat ne kum ne ka por ko jisu be yarap ye baro ki nong shimen ta ko konrat ba na do ye ka ba puli ka ten ko jong me na do ki jing roi ba kham ta mi ko khubor ka ba me hitrai la bo lupa ko jisu aba kum gane ko sngi ko konrat ya ka ban sam do shakri jong me ko jisu uba me hitrai la jubanan kam na ka por aba ka khubor ko jisu be kan long ka khubor ka ba tai ki men sem ko jongi wala gi dan ka tang yeng ki sam ko jongi ndre kan yo kin trai ka ta ka bor play ko jong me ko konrat ba
ya rap ingi ko kunrat bapa bami hitrai me ong men nyat ki umat ki jingi men mat men nyat ko kunrat ya ki jing e ki jingi kum tangi ai tik sang ti blai ki jong me bat ya rap ingi ko kunrat bapa bat kat bang nang em ne ka perthai ko jisu be ngin le e ka man ka bukhot ki jong me ngin la ki trai su e ka man pen pau ko buram ko jong me shikan ten ngawan man doi nam ta ki khon ki jong me ki trai ki ba yeng ngin trai nam ta ban ya le yu ne khunyang jing pang ko jisu be ki bat lo ki doktor ki nang sumar ko kunrat bapa hoi ki jisu be ki pulet bat barok ki trai ki jisu ki khon ki jong me ki trai ki be le shitam ko jisu be ya ka ban penja yu ne jing pang ko kunrat ngi doi ba ka jing sok ko jong me ka jing kerku ko jong me trai kan long hapo ka jing em ko jong ki ko jisu be bat ka jing trai shitam ko jong ki bat ka jing iasnohkti ko jong ko jisu be ngi la ban drat ko kunrat yu ne jing pang ubam simla sartang ka ni ka ri ko jong ko jisu be nrai ka perthai barok ka wei ko kunrat bapa bat ngi nget sem ko kunrat bapa do me hitrai men khta ya barok ki trai jisu ki bla yo ek bat ik ni ka jing pang ko kunrat bapa ki ba ki ba iing ba sab ki ba is ba thon ki jong ki kunrat ki la yo men ya kendo ki trai ya ka jing yap ko jisu be ngi duai ba me hitrai men khta ya ki ko jisu be ya ki tu ki la pang be shitam ko kunrat ba ki yo atep ko kunrat ba dai tang ka kerteng ko jong me ko jisu be ki ko se barok kin dam u thle un pla bat ki jing shitam ki jing jar barok ala man pen khya ko kunrat ba ku blai shibon ne ka por ko kunrat ngatu nang ya lam me kunrat la ka jong ka balang ka jong me ko jisu be bat barok ki dong ki nong shrai pastor ki teman pesan ki barok ki khot ba kum ko ka balang ko kunrat ka ba me hitrai ku mo nong rai chem semo ya la ka balang to pen khot ko kunrat wat sha ba kan eu perthai ko kunrat ba shem ka buram chale ni doi ba ni pani ki ne bro ha ka kerteng ko jong jisu ban nazaret ubala yap ba lo mi pat nang ya ban pen kre ingi ya ka benta habneng bat ha ka jing em ka bam jukut bat ikini bro ngingo ngidami pan sene ai piang ru ha ka kerteng ko jong jisu mentas bam jukut hala kataru amen Kublai shibon alan vi lingdo ublai un kurku ya pi ya bapila yalam ingin na ketir ke jong u bapila yalam ru ke jing duai to ublai nang penon kam ya pi hang no bapidon bapit saki ke kerteng ke bakrau ke jong u menta pangi pois koi ke benta kata bangin yo ban lom no ke jing aingo pila ban lom ke jing aingo ke jong pi ha ki yeng ke sem ke jong pi ye ke jing aingo ke bapila ban bladep lom pila ban transfer ki lingba ka account jo ka balang ka bala pha shapi lane pila ban lom ye ki ban ai hai ki tumen pesan ki bapet ya ka dong ba kentot ke jong pi lane pila ban wan ra ke yeng ke jong blai ye ke bingila boy ke donation box ke ya ka donation box pin sham yeng ji Solomon but ka bingin lom ingini ji aingo ngin yo ka special number ka ha ka jing lam jing make deal khar molang Kum no pinong ya ki wei la so no jing kermen ha jing janjar om nam bala ban ya rap ya ki kum no pinong ya ki wei la do ya ka jing i man la ka sngi ya la di ai ti ya ki wei ban pen sngewbha kum no ya ki bla no men sim ki bom tip ya ka len ti ba ki o mat ki chao ha jing em jong ki don ki jing em don jing jen jar don jing so si ban kam krau ya jing ai don ka jing ni ka jing yap don jing pai don un bao Christ la ban pen kya shwa ba pen ong ba don ka la ban la to ken mau ya ka ta ka jing ai u Trai kum no pen ong ya ki wei lang bala sakma manuvan ya rab ya kiban ya lam sakja jong ka ding pna kum no pinong ya ki wei la banda jing shakti i
kan ro ki ker sao dong ya ki na jing shai ki kan mandi kum no ya ki ba e don un ki bom te bia jing shi sha kim so tu ya jing ye jong uk pa don ki jing e don jing chen jar don jing so si ban kam krau ya jing ai e don ka jing bang lem ni ka jing yam don jing pa don un bao Chris la ban pen kya shwa ba pe nong ba don ka la ban lai to kan mau ya ka ta ka jing ai e u Trai wa tu jing ker men long ba ai ne wa dong kan ran din ep him long marwei ep him long marwei don ki jing e don jing jen jar don jing so si ban kam krau ya jing ai e don ka jing bang lem ni ka jing yam don jing pa don un bao Chris la ban pen kya shwa ba pe nong ba don ka la ban lai shwa ba pe nong ba don ka la ban lai shwa ba pe nong ba don ka la ban lai to kan mau ya ka ta ka jing ai e u Trai tôi ingin pendam lang jing dua ingin pengetang ini kijing angu kijongi au blei kpa jing bah beneng yawan hmat chome ban ai ni kijing ai baret tam kijongi ko Trai JIsu biet ya ka baming ila ban pen pois ke yeng ke jong me ba ke yeng ke jong me ko Trai ka don shibo ni ke ik e bekin le ki kam ki ba khrau ki jong me ko Trai kom ta ko Trai to kor khui ki kijing ai baret kijongi ko Trai JIsu biet me hi ko Trai JIsu biet me kwa ke donut ko jongi bangin ai du ko donut barok ko Trai kan rat to siam ba to pen kentang ma me ko Trai kanang mingila ban pen telun ya ka kam ke jong me na ka por teng JIsu ben Nazaret amen ila pois ka por ke bangin sha skor no na khtin ke jong blei ya bangin pusan na khtin ke jong blei ha ka jing alam juk shakri u jongi ling bai pastor jongi pastor JIsu mi ya ba in sam na khtin ke jong blei shopping in pois ta ini pen kre ke donut jongi da pengir wai lang ke jurai ke balai spa kendai pelaban syam no ke jurai pertama balai spa nyo no ke jurai ke berim berhadin jongi ke jurai sekat pai pastor be in syam ke benta ke jongi JIsu melong bang dam ya perthei melong kambun spa kam kor long la ka kerteng ya ka spa perthei belun barokawe ngalayon lang badublay barokawe ngalayo lang badublay jing sngewbha ka koman jong be long kam kor dor shikadei ya ba ika komat baro sao dong kelengka perthei sentiu sangron jing iten
kaboneng sintiu saron jing itenat kaboneng stibas kem ka kerteng jong mi habawan nong shun bantur jing yap hi u kelakau om long shu banang lesh lum me ba penjam ngam don shu tang ban riwai me ba penjam ngam don shu tang ban riwai ngabadung ba lapin reus pa nga ukoi di blayolan henen haka liulong shirke mentang ayahiri wasyan ngam don tang man ngokat badang ngam don tang man ngokan badang ki parawet be baro ki bepej ni program na ki yang kisam ki jongpi bat ki weiru lese ki bala bandan habidang ki kam ki jam nama ka jing dawa joni kapor nadu ki doctor ki nurses ki weide ki badan khatnat ko khia nadu ki nosan shar ki jongi ki officer jong sarkar ki tnat trikam of hero fair ki ban biang ki jonon kam jong ni ka jing im ki bor pulit bat ki turu ki badan ha ki jing sumar na ki jing pang di sistem la ki yeng ne ki hospital ngai khublei ye philang boro ha kardeng badan bor tam jong Trai bunam ne be jongi U JIsu Khrist nam da khubor na ting jong blei ha ni ka sngi nginya phai sha kitab jong no thulupa safanaya kalnong balai ka khot kaba khat nyo lagi ktien ki bong kum ni utrai ublei jong pha udon hapdeng jong pha uba kraubor ban ban im un le kemen halor jong pha da jing kemen un shong phat halaga jing ij un le kemen halor jong pha da ka jing ruai ka jing im jung Hebrew hanig berthai kadap lagi khubor kiba pher kilam lagi khubor kibiasno baka yeng kasem jongi bakem lang salang barkari barka berthai hi kitan ki khubor kibasutnat khubor kibabha kitan ki khubor kibam da sutnat ki khubor kibam bha ka bagi labonong hagri khindiap tayo barwat hadu kani kesngi ki khmat jongi ki skor jongi ki dono jongi bagi jimut jeberkhat jongi ki dap lagi khubor na keleng ka berthai ki khubor sephang jong kani ka khlam ke bashirkhai ke bala khot ka COVID-19 pandemic banamar jong ni khlam don shibon ki khubor ki bam da sutunat ki bawan banding shop ki skor ki jongi ihmat ki jongi ki peling ai pun kuslai ye ki dono ki jimut ki jongi ngi ye ki dor ngi ki video jong jing pang ki sitom jong ka jing yap jong ka jing sngosi bar kum kini ki khubor
ki pendap ya ka nur ka jongi ya ka jing mut jongi ru ka jing sngosi da jing shep tieng da jing soling a da jing mo sulti kana ru jing long jing man ya ka menta bad kalawe habangi pet TV bang puli khubor ne bagi pet ki message ling ba jong social media ngi i ye ki noyalam jong ka berthe ki khli no sanchar jong berthe ngi i ya ki start jong ka khya ya khmat ka badum ka khmat ka bakhuslai jong ki habaki kren kumno ki persang de ki buit ki bor baro bante lakam yang safriang jong ni khnyang je phang wat ban penduk pendam u na kasla jong kanik berthe ki doktor baki nurse ki khuslai namar ki ong badang jing tuna jong ki tiar yada ye ki nong sumar kadang ka jing tuna jong ki dawai ki deshin kadang ka jing khap ngia jong jaga ai sumar bat ki don ru ka jing khuslai nam ta ki nong trai ki jong ki batrai med labat sngi bon kan ta khlem chong thait namar kapor kadawa ye ki banle kumta ki kitien ki bangim juk pendon kam menu ketien coronavirus ketien lockdown ketien quarantine ketien isolation ketien pandemic kedi kitien ki bangi pendon kam mentam man kasngi bagi kena ki barit ruki nam pendon kam bagi ai ki lik ai ki jingmut jongki ni phai saudong yakim lang salang jongi ngi phai sha ki marjan marpar jongi ngi ishibun ki brio ki bakhuslai ki baleng a ki bamdan jubab ye ki jing keli ki e ki besno ba ka jing im kan ja ayu lada kan ka lockdown kadang yai beteng kan ja ayu lada gim yo ban trai bang khata ha to ki yo ka bam ka di hakimit ki jongi Hatau soka kadang lap nyaya rap sa yangi, ni ka balang kelak nyaya rap sa yangi, lagi ni kiai borok kiai beteng. Barakum jong ni kijing long kijing man. Kat bang kadang pusan ki prabagai lahelam yanga syani kitab ke jong usah fanaya. Ubadan ki khubor ki babah ki good news, ubadan ru ki khubor ki bam da sutnat ki bad news. Usah fanaya ula ya thu lupa ka por di sanchar ju sim jo saya uwe ni sim ki bariu belai bha jong ka hima juda bagna thok menteri ki nget ba kariu bible ka balaja haki por di sanchar ju sim jo saya kalaja namar jong ka jinggentu kan pham namar jong ki jing yalap ki ba usafanaya ulailap keleng jong ka hima Juda. Kumbolong ki weipat kina lupa jong tasman kabarim. Sepanaya udan ki khubor. Ka khubor kabam tasnat kalong kani. Bau belai upet syakijat benriu. Ui ya ka jing longpop. Ui ya ka jing baman. Ui ya ka jing paidien. Baru belai umaham baun satekno ya ka jing bitar hak berthai borok. Hanai udan ki khubor ki baharu. Baita ki khubor bha ki longkani. Bala da ki briu pat. Ki kelang bamut. Ki pai show blay. Ublay. Unong penja ya kita ki ki basniu hakari. Anta kawai bu khubor. Kang bu blay ukular. Ya ka jing pelat. Ya ka jing benim. Ya ka jing sius pa. Lagi beriu ki basha skor ya ketien ju lembau no lupa ki kelah mut sisa kat bakapor kadang biang lagi puli ya ki kitab joni on thong lupa ngin shamba don light likil nong art likil nong ki kran sapang kajing bitar ka jong belai kajing bishar ka jong belai kham tam gitu ki balesting ya kajing nget ya kajeng dai kajeng ki bat ya kajeng long mensim usafanaya ulakran haki brio ki bala lasting shibun ya kajeng nget jongki ya kajeng dai kajeng ki baru belai ki brio ki bahangame ki brio ki baperkhat tang ya kamala dia
kiba im pahu pahai, kiba le kemen, kiba le sngewbha, kiba le aurea. Kiong kitan sibun kabam kadi, kitan sibun kapisa, bagaimana gamban kuslai. Nadu kinong sensar, hadu kinong elam nem, hadu kinong kayi berkibriu, kibaya isro, kisau sengan, ya kajing bit jing biang jong kiai bro berkiong, berkiberkat, bakum kene kajing im om dan su kabak hamba. Hari kini kalong tang kajing berkat, namal ki paramit biij, kim tip, dah kabati kena kai kabanja, ha kabalasai. Bakum ta kalalong. Kini kising bapa kim shim long sakum ta. Kising basniu kilawan hakahima juda. Kalau kenam sniu, kalau kejing nyap klam hakarui. Kalau kejing pang kejing sitom. Kalau don kejing rang kejing terkong. Kalau don kejing duk kejing kerduk. Kalau don kejing tangan, kalau don kejing yam, kalau don kejing le jubor. Kajing her jong ka yokot, kajing her jong ki ai boro, kajing her jong kolong beriu seriem, kumini gini sengi jongi mentah. Ane hapadeng jong ni kubor ki basniu. Ngakwa ingi bangin songtgen hakawe kajing sya kebede bagalong beriu. Bagata kolong kani bau belai ulade buk lupa. Bakat ba ngidang im bakani bertai ngidai ban yak lengba arteli kiai bun sen haga juga por. Bagi tak kiai rengkat. Kabas neu bak babha. Kajing songsi bak kajing kemen. Kajing kieu bak kajing her jong kiai. Busim Solomon ha kitab Eklesia sunang balai dekat iwe berperaul ongkum ni. Don ka ayom kiai barok. Berkapor yang kajing temu barok hapo jaga beneng. Kapor ban kha bakapor ban yap, kapor ban thung bakapor ban rat noi kata kabalo thung, kapor ban penyap bakapor ban penkhia, kapor ban penprano bakapor ban teipat, kapor ban yam bakapor ban rkhi, kapor ban snowsi bakapor ban shat, kapor ban bread no iki mau bakapor ban lum lang iki mau, kapor ban yapiam, ban kapor ban nom yapiam, mentah ka di kapor ban nom yapiam. Ke social distancing yong. Kapor ban wat, bagapor ban jano. Kapor ban ri, bagapor ban bread no. Kapor ban kat, bagapor ban su. Kapor ban snap jar, bagapor ban kuren. Kapor ban ij, bagapor ban isi. Kapor ban yadat ma, bagapor ban yasuk. Don artli kiai. Kibajah kaj im kajong kibriyo. Hagani kaperthai. Handrei habdeng jong kita kiai. Ngin so tengen. Bau belai ulo in control. Bau belai upeniat ye kiai barok kadung bajing temu ka jauh. Namar kata kumbalong au sep hanaya. Lagi don ki khubor, ki bam so tenat, ki khubor jong jing dom, jong jing bitar, jong jing bishar ka jong belai. Ki don ru ki khubor, ki babha, ka don ru ka good news. U James Montgomery Boyce ha ka commentary ju siapang jong kinang thulupa ulo ongkum ni abau komen ya ki kitab Sefanaya wang compare lagi khubor jong jing bishar jong jing bitar ki penok mensim yangi ki pen sep tieng yangi ki pen sojer yangi kini khubor kim de ki genten ki bhadu ki jong belai namar kagentian ke bahaduk ke jumlah kolong kene lagi beriu ki pai show blai ki pai dak kedut boro ki wa dia khmat ka jo ki kelah pamut u blai un saskor ya ka jing tuai un penim un pen khia hakapor ka jo mang tangin da puli hakal nong baar khot balai jong ni kitab la thok kum ni tu wa ju trai phi boro ki balui jong khando ki bala le yak bishar jo u tu wa je ka hok wa ya ka jing lui le se on buri ya phi hakata sengi nak jing bitar ka jong boleh lagi beri ki wat jo boleh on saburi iki kemudian on sapen im yaki ka inga bagi musuh thu na ka ni ka khot kholong ka ni ha ka jing im ka jongi compare ngila ba syami ki sengi ki badap da ki jing ke jing le ngila ba sung nok mensim ngila ba sngosi ngila ba sngau shep tieng
Hana ki ege borok ki baja. Kilong ka kubor no ublay. Kilong ka lesson, kilong ka jihikai. Now ni ublay ubadap da ka jihit bagaji isnay. Bagita kilong bo ublay upanyad, ublay u control. Bat leng bagi jingja borok jong bertai. Kaji temu ke ba shaldat kalong kani bo ublay u kwa ban pen bhapat, ban pen thamai pat ya ki borok. Ya ke bentak berasa jong ni kubor. Ngin ya pelut por. Hakal nong balai gerhat bukan nyau jong kitab uni no tu lupa. Kabagi nong thok menteri ki ong bagadai ka John 3:16 ya onis lai kan riu jong testament kabarim ngan puli bengi khot ki bo ong kumni. U Trai u blai jong pau tona pedeng jong pa. U ba khrau bor uban penim. Un le kemen halor jong pa da ka jing kemen. Un shong that halaka jing it. Un le kemen halor jong pa da ka jing ruai. Ngala bat I santali kubor ki babha. Nak ni ka khot ka ba ngai na do ka men sim kalong kubor bo blai u ga ban sngo. Ha pedeng jong I ha ka ni si ka baning kong kajing don ka jong blai. Kajing don ka jong blai. U blai uang u Trai u blai jong pa udan ha pedeng jong pa. U blai udan ha pedeng jong I. Kam pat semdan ka no ka por ka ba u blai u la I no yak berthai nia kalong beriu. Hari u blai udon lem udan rengkat padangi ha ki por barok. Om dei ta ba usu pet yangi, om dei ta ba usu khmi yangi, om dei ta ba usu dan hajan jongi. Hari udan hasenda jongi. Udan hap bedeng jongi, hap bedeng jong kijing yele jong jing em, udan hap bedeng jongi. Ngasis nak diketin jong U JIsu, Matius arufra arpo haba uong, hakmi ru nganga long rengkat bat pi, halakas ngi, hado kabawai no jong bertengan long rengkat, halakas ngi, kawai pui kas ngi, hado kabawai no jong berteng. Uong hakisi jik Hebrew, kalau maklat korbasan kumni, nganom I no yame dalilai, limni nganom klet. Nganom lendet no yami dalile. Bat nakamta jong kitu baro kiba it ya U JIsu, kiba tip ya U, kiba pediang ya U, kumra ni maka do no jong ki ukular ya kani kajing dorongkat. Ka constant companionship namo U JIsu jongi ulang Emmanuel ublailem bat ngi. Ngasis mat wi khana ka ba ngalayo ban pulih ka ba om sim tip manubla tho. Bakolong kumni how we commit ong kata kanong tho ubali ula ai ya ka jing thu pau bakata ka jing thu pau kolong kani bakadang yat haru duriau halor jung siap bu Trai ka bakadang yat kumta ke I arjur ki dinjat ha usiap sidur kinjat ki dinjat ke jung Trai JIsu basijur ki dei ki jongka bakane kalaja hagis ni baro jong kaja nanti jongka baru Trai. Hana ki dan ki por ki bakayat leng ba jong ki ting tenju bagi jele jong jing em kai I badan tang sijur ki den jat haus yap kum takala kali no Trai kong ko Trai syai medon balik ko Trai me eno eng marwei habang yat leng ba jong ki jing ki jele jong ka jing em u Trai ula jibab ong ko khun jonga kitu ki den jat ki fi ia usiap tang sijur kim de ki jong phi lagi di kita jat jonga nama ki por ku pihak leng ba jong ki jing bagi jele jong jing em de kum kita ki por bangara ya phi ha ki terpeng ki jonga hado kata ubli kular ban le nak mta jongi mu don rengkat bangi kapa ar ki jing sha ga banga yo I nak ni ka khot ka kubor ko ba ko lo ni ba ka bor ka jong ble ka bor jong ble kan long rengkat bat ngi uta uba krobor ban panem ulong rengkat bat ngi ukloi ban penem ngi ukloi ban plat ngi udon kabor kabakhli do ula ban yo right lot iki bor jong jendum kibor jong joman kabamla bat kibriu rehau ni ublei batang bor borok ki long ki bala ula mu ban weng hakaba siklaman ya ki jing pang jing tom ban pen khoj wat yu nyang jing pang ru na kani kapersai pau ni ublei uangan ya kani ka bor hapi ngasis nak mampuli ya kisi sinurung bolong baprar kalak fuai kabala ongkom ni lada ublei ulong na menta jongi uwe utau banyele ban ngi ba fina puli ya kani kalenong
pinsem ba u after ba u jersey buon ke nadu ka khlam nadu ka jiap them kijing pang kijing tom kitma ke bunjat kinum la satya berbanyak khlat dengi no ni ublei ubayale na ka banta jongi la thok ar kurin khat ar sipo na marhabang aso tlat hangta ngalong ubakhlain kiba jag berthai kilaban petlot kilaban penok mensim yangi hari bangi syania haublei ulong kabor nakam tajongi kabalai ka khubor obha ka bangi yo i na kolong kani bau blei uso kemen habo pet jangi keubun ki bangai musingi perkhat habo boleh upet jangi usosi balai namal bangi so thu ilai dong jeng im bangi long ki nampok ki bajat ki barem ngilong ki ki baduna na dong sadong bon sin ngimla ba subhayu bulai ngiso boleh upet jangi unsosi hari kam long kumta ubulai upet gi beri kumju badet berkrau bad bapop bad bahok upet daga jeng it bad kam tam laldon gi ba phais u daga terut boro laldon gi khot garpat hakar tekni gi basani u ubulai u komen na ka bata jegi bad bu upet im kita ubulai udap daga jegi men mata ka jeng khot kolong bengin phais u bengin syani aterli u long kat bolong ubulai u komen habadon kibale kumta habdeng kipor begejele jong kajing im kabasau ka khubor bha kalong kani bau bele ukular ya kajing suk kajiku ya kajit ngen ka jong u un song that hala kajing it un song that da kajing it kemut unai ka por ngi bengin jong that bengin dap da kajing suk namar bu it jangi namar bu it jangi mga tao boleh usoba bukan hap pedeng jongi wah bang ngitip bukan hap pedeng jongi ngitip ru daga besulti kenapa bang ilaban mat ya kejing suk kabala palat izin phang borok kaban ri jai jai ya ki dok no jongi ya kejing mut jongi hau Khrist JIsu ang Filipi sau henyo borok kejing sep tieng jongi borok kejing lang a kejing besar jongi borok kejing sngosi kejing pang jistom on satap no len ha kan ni kejing suk ba ni kejing tengen jong kejing don ka jong blai bal khubor ka bha ka basan kholong ka ne bo blai un le khamen da kejing ruai namar jongi im ju kham ya so kum kani kejing kum kani khubor bo blai un le khamen da kejing ruai kham si kejing ruai kimi nak sintur ke jongi kimi nak donut ke jongi ka bai ya ro yo blai ari hang ni al tho bo blai un ruai na ka ta jongi un ruai na ka ta jongi tin ju blai kong bah ba ka wei kemen sim ka phai sho blai ka baneng baro ka wei ke khamen ke ruai ke ro ngai bo blai u ruai lembat ka ngel ju ka baneng ha ba ki ka kemen sim ka dor ki phai sho blai bar ha pedeng jong ki por ki ba ki por ki ba dum kum ba long ka ba thei jongi mentah kam long ka basuk ban ruai ban ro kam long ka basuk ban susah nia ba heu blai namar bagi kuslai ngi pet jaga jing long jing man ngi syap tieng hari hap deng jing ta ki ngi bar u blai u khot jangi bangin phai shu u khot jangi bangin khmi syaka ji ban em jong u bangin syania le ro ba ji breu ki bale kum ta ki banang masani a u blai usu kemen bar ba blai kemen regat ba ka beneng ka ju ki ruai na ka banta jongi pimpuli namanya pras phola thok kum ni namar ka jing kemen ka jong Trai kolong ka bor jong pi kam de ka jing kemen jonga ka bolong ka bor na jonga re bu Trai u kemen habu Trai u shobha ya ka jing em jonga ba jong pi habanga so thu boleh u shobha ya ka jing em ka jonga de hangta bak pendap yanga da ka bor haba pen kut ni ka jing kren ha ka jing em kelap lan khubor ki ba bi khubor ki basniu mentang ya leng baju ki por ki basniu ngia so khubor ki basniu kat si bangi ya ka se bangi phai handai bangi bersang ban so thu ban i ye ki ai ke na ka wei pat ka liang ngi i badan ka jingkermen badan ka jingkermen ka don ka khubor ka babha leni badan ka jingkermen kadi khubor ko bha balengi kermen ni balengi dap da ka jingkermen
ngidap jangan men namar ngiui kan ikawe baga sorkar hakil level baro ki persang serius ki persang da kabut kabur baro banyada yagi men siem jengki brio banwan rapat ya ka jing pha ya ka jing sngan ya ka jing khia compare la ka sang dor kan noru ngidap jaga jing remen namar bagi start wat banya ya ko ka khia ki doktor bagi nurse begitu ki bayar rap ya ki Trai mat ban sim ki IT ya la ka jong jing nak manta ban emik mesing bokodor nam ta banyak dai mesing bokodor ngitang ka jikermen namar bangi bagi brio ha kini kisngi ki bu sharut ya ka jing sngo niam jongki ya jing sojai ban riu jongki ya culture ka jongki baki wan lang ban rap iwe babatengen iwe hani ka por bangi don kam bani bakalong brio membrio ka job bani ya ka jing job jongki humanity ngitang ka jikermen namar bangi hagi banta borok jang bertai bagi brio kiawan bagi Trai lang bagi bosan syar lem bagi rul ki an bat kijing penjeri ki jongka nama kolong berkam haduk tata nak banta bawara ya ka jing suk ya jing sengan bat bagi ai borok kenya bet kenya renti ngitang ka jing kermen namar bagi banget hakal leng bertai ki dem hagi ko siu jongki ban duai ban kerpat hau play bat prawi kendi kalong jing isya habangi duai kege yo bahakin ja habangi duai ya ke jing la ban kala barangi duai ubaman donbor la ban le ruem ngitang ke jing men mabu blay ulong in control ubale upen ya ge baro udan kabor ba khletam ula mu wat ban pendu jaj yo ni khnyang jing pang nagasla jong ni berthai bat on dalawai kini ke boro de tang ubelai ubala ban bethamai biang yak berthai yak jing em jing brio makata ka de jing thmu ka jing thmu jang jing pedem nadu dang penlong yak berthai hadu bawai jongka ngidong jing kermen namar ba ubelai kular yak ka jing dorong kat ka jong ubelai kular yak ka bor ju ubelai kular yak jing ka jing ka ban ri jai yangi bamandap ida ka jing suk ba ka jitengen begitu ke jikermen bau ni ublay uit yangi unom eno yangi daleleru hagum ke ni kapor kipar bangej na kermen bani khubor kanong kabor na kamunta jongpi ublay ni kurkhu ya pi borok ki basha skor kini khubor nak ting ke jong ublay bendap ya ki yengi sem ke jongpi yang kita ki jong pi da ka jing suk ba ka jikemen haki por borok ublay nam ta ka burong ku jong amen tongin ya duai ngai go ime ku trabe it ma khtin ka ba im ka ba kodor me malapan sngo ha bring jing ku trai ni ka por ngai go ku trabe it menang iing kalat ka balai lot ban mane me ban sa score me la tho khti me kanan ka por ku trai bakas na jing kerdu ku trabe it amo jing kerdu ka bam ka di ka kup ka sem re jing kerdu ya baca skor ya ktien jong me nama kata ku trai ka bangin nang yo ini kelar ban sa skor ya ktien jong me rap ngi ku trai bangin long om tagin sngo hundre pentre kamru ka ktien jong me ha ka jing em jongi ka bala ka sngi kerku gitu borok bala sa skor ni ku ku trabe it pendap ke jing im jugi da ke jing suk da ke jing men da ka bor jong me ker khu ki yengi sem ke jong ki amar ngi pan di kini borok da ke jing utrai pun pun me jing U JIsu Khrist amen ngai plus skor pha ye ke ge pastor ila kren hapreng jongi bat ngai ka khubor kalong ka khubor ka ba iben sim bat ka don ka jinkerman yengi we pi we uble un kur khu pi pastor unang ai bor ye pi bapinang yo ka mer koi bakia bapidon kani ka shakri khmat ka bapin haban ai ye ki brio lani ki pat lang ki jong play to play nang kurku bo nang penon kami pi nang ni khmat ila pois ka banta bang penwai no ni ki shakri ki jongi ni phai lang ki joroi ka balai spa san pusau balai spa san pulai bar hadien jong ni ki joroi
kerpat beng pastor bin ai ke jingkur ku penwai. Shilenter badu Nongpynim ngas ngosong ngashem sngewbha ling bajing elin tiba kim uyalam ukeruda jing sung jong kabneng bahaya shlei de hang ni bangayaman ngatibha ngam kuslai ringkan ban jisu kenran ngatibha ngam kuslai ringkan ban jisu kenran linterlen tipun ki jeng ma badlu nong pen em ngayan tang ma ulok bashisha hap ki yong bonjan lagi kejan bathat kim kershan kamen sim rukas ngosliang dey ma uban lambantan hadu bandalat shiliang dey ma uban lambantan hadu bandalat shiliang shilenter jing imbaropar o kadno jing ibaslei jing jathat yang ukular hakaying syong ne syate hang taha ki jan ba pernai but jing men syakita ba tang yaka nengayai riwai linter bat ungan yai sang tang yaka nengan yai riwai linter bat ungan yai sang. Hak bawai no jong ni ke jislok ke bathiang ke jing ke berabiang ke Trai jing U JIsu Khrist ke jing ke jong blai bokpa lem ba ke jislok ke jong mensim bokhot ke jing ku long lai hoi blai ke norangkat bar ki skor baro ki donot baro ki bisa skor bar pediang ini tin ke jong blai norangkat begitu baro ki batwai sita mon ra par ke juga ke jing khia hak perthai borok kowe kelon kat bar ki banget ki bamane ki shakri ki batar ni karui ki jongi barak keles lak perthai nadu menta bachedo ke bam jukut ru amen.